Kaei kaba jia shuwa jong kane ka lynnong kaba 34? Balei ka jia kane ka jingjia ha ka dkhot kaba 14 ter ter? Te kum ïa kata ngam lah ban ïaid lait. Te kumta shuwa ba ngan pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka lynnong, lyngba kane ka kitab, nga kwah ban ïathuh shuwa kaei kaba jia shaphang kine kiei baroh. Ngan ïaleh ban pynlyngkot haba ïadei bad kane ka story ne ka background kaba ong shuwa ban poi kane ka dkhot. La ong ba ki Israel baroh ngi tip ki dei ki briew ba la jied ki jong U Blei. Na Egypt u la pyllait ïa ki. Hadien u la wan ïalam ïa ki na ka jinglong mraw, u la pyllait ïa ki ban ïalam ïa ki sha ri Kanaan. Hapoh u lum Sinai u ai ïa ka hukum. U ai ïa ki hukum kiba ki hap ban bud ban leh. Bad hangta hadien ba ki la dep ban ïateh jutang bad U Blei bad ki kohnguh ïa kaei kaba u la kren, ïa kaei kaba u la bthah lyngba kine ki hukum. Te kumta ka jutang ka la ïateh bad kine ki khun Israel lane ki jaitbynriew Israel. Te hadien jong kata la poi hapoh ri Kanaan, ki la ïashong la la ka jong ka jait ki ïashong. La bynta ïa ki la la ka jong katkum ka jingbun paid la bynta ïa ki. Ïa ka khyndew ka shyiap katkum ka jingbun paid la bynta ïa ki. Bad ynda ki la ïashong hapoh kata ka ri Kanaan, katto katne snem ki la ïoh ruh ïa u syiem ban synshar ïa ki, namar ki pat don syiem. U syiem ba nyngkong u dei u Saul, hadien bud sa ba ar u David, bad ba lai u Solomon bad kumta ter ter. Hadien ka jingïap noh ka jong u Solomon ba long u syiem uba stad, uba shemphang bad uba khraw haduh katta katta. Hadien ka jingïap noh ka jong u, mih u khun jong u ba kyrteng u Rehoboam. Bad ha ka jingsynshar ka jong u khun jong u Solomon ba long u syiem Rehoboam, la ong ba ka don ka jingpait hapdeng ka hima Israel. Ma, ka jingpait sha ki ar tylli ki bynta. Ki mih na Egypt kum kawei ka jaitbynriew. Ynda la poi hapoh kane ka jingsynshar ka jong u khun u Solomon u Rehoboam, ka la pait sha ki ar bynta. Ki 10 jait ki la shong sha ki bynta ba shaneng jong ka ri Palestine, bad ki ar jait ki shong shapoh. Ki ar jait ki shong shapoh. Te ha kine ki ar tylli ki hima jong ka ri Israel, la ong ba ki don la la ki jong ki syiem. Bad la ong ba hadien kata ka jingpait ka jingpra, kaei kaei kaba ngi ïoh pule shaphang ki Israel, ka dei kaba shyrkhei, ka dei kaba ijli, ka dei kaei kaei kaba ngim lah ban pyrkhat ban mutdur ba balei kine ki Israel ki leh haduh kane kane, khamtam ki nongïalam ki long ki syiem. La ong ym baroh, hynrei ba bun bah na pdeng kita ki syiem kiba synshar, la ka long ka hima ba shaneng lane ka shathie kaba shapoh jong ka ri Palestine, la ong ba ki ïaid lait noh na ka mon ka jong U Blei. Ki klet noh ïa kane ka jutang kaba la ai hapoh u lum Sinai. Ki klet noh ïa ki hukum kiba U Blei u la ai ïa ki kumno ba kin im ynda la poi ha ri Kanaan. Ki klet noh ïa kane. Bad ki klet ïa kane, ki leh kumno? Ki leit ban mane blei thaw, ki leit ïa ka ban kñia ainguh ïa ki, ki leit ban tei duwan ïa ki. Kane ka jingleh jong ki syiem. Ki ïalam ruh ïa ki briew ki jong ki kumno ban leh ïa kaei kaei kaba sniew ha khmat ka jong U Trai. Wat haduh ka thma poh ïing, ba ka civil war hapdeng kine ki ar hima, hapdeng ki jait ki khun Israel, ka don kata ka thma kaba ki la mut ban ïaleh pyrshah para ma ki. Pyrkhat phi, ki ïa mih na poh Egypt kum kawei ka jaitbynriew, la poi kane ka jaka ki ïa pait ïa pra. Haduh ba ka jingïaleh thma hapdeng jong ki ka la sdang. Hynrei U Blei u hap ban pynsangeh ïa ki. U ong, sangeh, kane kam dei ïa kaba nga la jied ïa phi. Ba phim dei ban ïaleh para ma phi. Ha? Phim dei ban ïaleh para ma phi. Ha jingshisha ki dei la poi ha ri Kanaan ki hap ban ïaleh ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Ki hap ban beh noh ïa ki. Namar ka jinglong bymman ka jong kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei khongpong ki la poi ha ri Kanaan. Namar ki klet ïa kane ka jutang ka jong U Blei. Ki klet ïa kane ka hukum kaba la ïoh na u lum Sinai, kaba lyngba jong u Moses U Blei u ai ka hukum kumno ba kin im, kumno ba kin ïaid, kumno ba kin ïeng. Kine ki syiem ki nongïalam jong kane ka ri Israel, ha kine ki ar tylli ki hima, ym baroh, don na pdeng jong ki katto katne ngut kiba da ïakynmaw ïa U Trai, ki ïa ïaid ha ka lynti jong U Trai, ki da ïalam ïa ka ri bad jaitbynriew ha khmat ka jong U Trai. Hynrei ba bun na pdeng jong ki, ki ïaid ha ka lynti kaba sniew, ki ai ka jingkñia ïa ki khun ki jong ki, ki kñia na ka bynta kine ki blei thaw. Nang kumjuh ruh hadien la dep tei u Solomon ïa ka templ, ïa ka templ ka ïing kaba shong ka kyrteng ka jong U Trai, ka ïing kaba U Blei jong ki u wan ban shong. La ong ba hangta ruh ki tei ïa ka duwan jong kiwei pat ki blei. Ki tei ïa ka duwan jong kiwei pat ki blei. Haduh katta ki la pynjaboh ïa kane ka templ, ka ïing shong ka jong U Trai, ha ki por kiba rim, kiba mynshuwa jong ka jaitbynriew Israel. Jong ka jaitbynriew Israel. Kane ka dei ka jinglong jingman jong kine ki syiem. Bad tad haduh kane ka khyllipmat, kaba une uwei u syiem, napoh kane ka 2 Chronicle ka lynnong kaba 34. U mih une uwei u syiem u kyrteng u Josiah. O, u kpa jong u dei u Amon. Peit, peit ka lynnong kaba bud, kaba 33. U kpa jong u dei u Amon, une ruh, ha kata ka jingïaid lynti ka jong u kum u syiem, u la ïaid ka lynti kaba bakla. Hynrei une u khun jong u, ba kyrteng u Josiah, ha kata kaba dang 8 snem, ka rta ka jong u kaba dang rit eh la thung syiem ïa u. Ha kata kaba dang 8 snem kaba dang rit eh la thung syiem ïa u. Hynrei kaei kaba sngewtynnat ka long ba u ïaid ha ka lynti ka jong U Trai. U kynmaw ïa U Trai, u kynmaw ïa U Blei. U khlem shem lamane ïa kita kiwei pat ki blei kumba leh lem kiwei pat ki syiem kiba synshar, ki artylli ki hima, kiba dang la la ki jong ki syiem. O, ha ka rta kaba 16 snem ka jingdap ka jong u syiem Josiah, u sdang ban wad ïa U Trai. Ha ka rta kaba dang samla katni, ha? U sdang ban wad ïa U Trai, u don ka mynsiem ban wad ïa U Trai. Ha ka rta kaba 20 snem ka jong u, dang sdang samla bha. Ha kata ka rta ka jinglong syiem jong u, u la hukum ban weng noh ïa ki duwan ha ki shnong ki thaw jong ka Judah, jong ka Jerusalem. Namar la dap da ki duwan jong kita ki blei thaw. Namar ym tang u syiem, hynrei wat ki briew ki paidbah ruh ki la mane ïa ki blei thaw. O, u la phah ban weng lut ïa kita ki duwan. Ha ka rta kaba 26 snem ka jinglong syiem ka jong u, la ong ba u la sdang ban hukum ïa ki shakri ki jong u ban repair ïa ka temple, ban pynkhuid ïa ka temple. Balei? Namar kumba ong mynne ki la ai ka jingkñia ïa ki blei thaw, ki la pynjaboh ïa ka ïing shong U Trai. La ong ruh ba ka temple ka dei ka jaka kaba la lum, wei ki jingai ki jong ki para bangeit. Namar mynno jong ki para Israel kiba wan ban ai ïa ka jingai ha khmat ka temple, la lum buh ïa ka treasuries kaba ki ong ha phareng, ïa ka spah ka phew kaba ïoh lum, la buh ha ka temple. O, kine ki syiem kiba shuwa jong une u Josiah, la ong ba ki la hap ban shim noh ïa kine ka spah ka phew na kane ka temple. Namar ba kiwei pat ki syiem, ki nongshun jong ki, ki wan ban ïaleh, kim lah ban jop ïa ki namar ba U Trai um don shuh ryngkat lem bad ki ba ki la ïaid ha kata ka lynti kaba sniew. Ki hap ban shim ïa ka pisa napoh kane ka temple, ki hap ban ai ïa ki khnang ba kine kiwei pat ki syiem kin ym ïoh ban pynjot ïa ka hima Israel. Mei ka jaitbynriew hi baroh kawei. O, ïa kata ka jingkhang temple kaba la pyn, kaba la tah, kaba la ot shrong bha ha ka jingbthah ka jong u Solomon da ka ksiar. Ïa katu ka jingkhang ruh, ïa katu ka ksiar ki la khrud noh. Khnang ba kin ïoh ïa katu ka ksiar ban ïoh ai pat sha kine kiwei pat ki syiem kiba wan ban ïaleh ïa ka hima Israel. Une u syiem Josiah, hadien ka jingpynjaboh ka jong kiwei pat ki syiem kiba ha shuwa jong u, ka jingpynjaboh ka jong u kpa jong u ïa kane ka temple, ïa kane ka ri, ïa ka jaitbynriew, la tei da ki duwan, ki la klet noh ïa U Blei, ki la klet noh ïa kane ka jutang kaba u la, ki la ïateh bad ki, ki la ïateh bad U Blei. La ong ba u Josiah u sdang ban pynkhuid ïa ka temple ha ka rta kaba 26 snem. U sdang ban repair ïa ka temple. Bad dei kumta ha ka dkhot kaba 14 u pule, ka lynnong kaba 34. Ka don kane kawei ka jingjia katba dang pynkhuid ïa kata ka temple bad repair ïa ka. Ngan pule. Bad haba ki la pynmih ïa u sbai ba la wallam ha ïing U Trai, u Hilkiah u lyngdoh u la shem ïa ka kitab ka hukum ka jong U Trai ba la ai ïa u Moses. Katba ki dang sdang ban mut ban pynkhuid ïa ka temple, ban repair ïa ka, katba ki dang lum sbai na kita ki jaitbynriew ha kata ka ri, la ong ba u shem, shem, found, ktien phareng found. Shem ka mut hangne ka dei ïa kaei kaei kaba la jah noh, ïa kaei kaba la rieh sha kyndong, kaba ym shym la lap, la slem bha, hynrei la lap mynta. Une u Hilkiah lyngdoh u la shem ïa ka kitab ka hukum U Trai ba la ai da u Moses. Te u Hilkiah u la ïathuh bad u la ong ha u Shaphan u nongthoh, u scribe, u ong, nga la shem ïa ka kitab ka hukum ha ka ïing U Trai. Bad u Hilkiah u la aiti ïa kata ka kitab ha u Shaphan. Bad u Shaphan u la leit rah ïa kata ka kitab ha u syiem, u syiem u Josiah. Bad u la wallam ktien pat ruh ha u syiem, u da ong, la baroh kaba la aiti shakri jong me ngi la leh ïa kata, ïa kaei kaba me la bthah ïa ngi ban leh, kata pul ngi la dep leh ïa kata. Te ki la shim lut noh ïa uta u sbai ba la shem na ka ïing U Trai, bad ki la ai kti ki nongkhmih bad ai kti ki nongtrei, khnang ba ki ïoh ban repair ïa kata ka temple lem bad ki sbai, ka pisa kaba ïoh lum. Te u nongthoh u la ïathuh ha u syiem, u da ong, u Hilkiah u lyngdoh u la ai ha nga ïa kane ka kitab, ïa kata kaba la shem napoh ka temple ka jong U Trai, ka kitab ka hukum ka jong U Trai kaba la ai ha u Moses. Bad u Shaphan u la pule ha khmat ka jong u syiem. Ha sdang ban pule kata ka kitab ka Hukum 19. Te haba u syiem u la ïohsngew ïa kata ka ktien kata ka hukum, u la kad ïa la ki jaiñ. Mar shu ïohsngew ïa kata ka jingpule shaphang na kane ka kitab ka hukum, na kane ka kot kaba la lap ha ka templ, une u syiem Josiah, u syiem ba wad ïa U Blei, ba ïaid ha ka lynti jong U Blei, mar shu ïohsngew ïa kane ka hukum, long u la kad ïa la ki jaiñ. Bad u syiem u la hukum ïa u Hilkiah, bad u Ahikam u khun Shaphan, u Abdon u khun Mika, bad u Shaphan u nongthoh, bad u Asaiah u shakri, u syiem u da ong: Khie leit ïa kylli na U Trai na ka bynta jong nga bad na ka bynta kita kiba sah ha Israel bad ha Judah shaphang ki ktien kane ka kitab ïa kaba la shem. Khie leit don aïu kane ka kitab, khie leit ban kylli na ki balei ka thoh kumne, u ong. Namar kaba khraw ka jingbitar U Trai ïa kaba la theh halor jong ngi. Namar ki kpa jong ngi kim shym la sumar ïa ka ktien U Trai ban leh katba kum kata baroh kaba la thoh ha kane ka kitab. Namar ka jingkhraw ka jingbitar U Trai ïa kaba la theh halor jong ngi. Namar ki kpa jong ngi kim shym la sumar ïa ka ktien U Trai ban leh katba kum kata baroh kaba la thoh ha kane ka kitab. Don aïu ha kane ka kitab kaba la shem da u Hilkiah ba long lyngdoh katba ki da pynkhuid ïa kata ka templ da ka jingbthah ka jong u syiem? Kaei kane ka kitab kaba la shem hapoh kata ka templ? Katkum ka jingpule bad ka jingwad bniah, la ong ba kane ka kitab la kumno kumno ka dei ka kitab jong ka Deuteronomi kaba la thoh ïa ki hukum ki jong U Blei kiba la ai lyngba u Moses ïa ki khun Israel kumno ba ki dei ban im kum ki briew ki jong U Blei. Ka dei ka kitab Deuteronomi kaba ki mynjur baroh ki riewstad jong ka Baibl haba ki pule, ki ong kan dei ka kitab Deuteronomi kaba la thoh da u Moses, namar ka dei hangta la record ïa ki hukum ba kumno ki Israel ki dei ban im. Bad kaei kaba pynlong ïa une u Josiah u syiem hadien ba u la ïohsngew ba la pule ïa kane ka kitab? Kaei pynlong ïa u ban kad, kaei pynlong ban kad jaiñ, kaei pynlong ïa u ban sngewsih? U dei u briew ba wad ïa U Blei. U dei u syiem uba ïaid ha ka lynti babha, hynrei balei? La ong ba la kumno kumno haba pule ïa kane ka kitab, katba dang pule ïa kane ka kitab ka hukum, ïa ka kitab Deuteronomi kaba la shem napoh kane ka templ, la ong ba la poi ha ka Deuteronomi ka lynnong kaba 28. Sa ïa leit pule hi ka lynnong kaba 28 jong ka Deuteronomi, la ong ba ka don ka jingtim ïa ki khun Israel lada ki ïaid lait noh na ka jutang bad na kane ka hukum ka jong U Blei. Kan don ka jingtim ïa ki. Kan don ka jingtim ïa ki ba lada ki leit ban mane ïa kiwei ki blei, kan don ka jingtim ïa ki. Lada kim kohnguh ïa U Blei, lada ki klet ïa U Blei, kan don ka jingtim ïa ki. Ha Jingshiseng Syllok ma kumba dep ngi ong ba U Blei u la maham lypa ïa ki, wat klet ïa U Trai la poi ha ri Kanaan. Hynrei kaei kaba jia, ki la klet ïa U Trai ba sa poi ha ri Kanaan. Kiba bun bah ki briew, kiba bun bah ki syiem ki la klet ïa U Trai. Ba la ong ba une u Josiah hadien ba u ïohsngew ïa kane ka kitab, u ïohsngew ïa ka jingbitar, u ïohsngew ïa ka jingbitar ka jong U Blei, ka la shem napoh ka Deuteronomi lynnong ba 28. La ong ba lada phi ïaid lait noh na ka hukum ka jong nga, lada phi klet noh ïa ka hukum ka jong nga, u ong U Trai U Blei, u ong ba ka hima Israel kan ngap ïa ka jingnemsniew. Kan ngat ïa ka jingnemsniew, nemsniew, ki jingpang kin wan, ki tohjaw kin wan, nangta ki nongshun kin wan ban jop thma halor jong phi. Kaei shuh shuh kaba la peit napoh Deuteronomi lynnong ba 28, ki jingtim kiba shyrkhei ruh kata. Kiba shyrkhei ruh kata, ki ong phin ïathoh ma phi, phin ïashongkurim ma phi. Hynrei kin shongkha da kiwei pat ïa kata ka briew ne u briew uba phi ïathoh. Haduh kata ka jingtim kan wan lada ki Israel ki ïaid lait noh na U Blei, lada ki klet noh ïa kane ka hukum, ki klet noh ïa kane ka jutang kaba ki la ïateh bad U Blei. Ïathoh ma phi, hynrei ki ban ïashongkha kin dei da kiwei. Ïa ki khun jong phi yn sa die noh. Ïa ki masi dap, ïa ki langbrot jong phi yn sa shah pynïap noh. O, phin bet shibun eh, phin ïoh rep khyndiat lada phi ïaid lait noh na ka ktien ka jong U Blei, na ka hukum ka jong U Blei. La ai lypa ka jingmaham ïa ki. La ai lypa ka jingmaham ka jong ki. Te u Josiah u syiem u ïohsngew ïa kata. Ka pynlong ïa u ban pynkyndit namar u peit ïa ka jingïaid ka jong u kpa jong u, ka jingïaid jong ki syiem jong u, ki la ïaid lait noh na kane ka hukum. Kum nga la pule, kaei kaei baroh kaba ka la thoh ha kane ka hukum, ki khlem shym la kohnguh. Ki khlem shym la kohnguh, ka mut ki la pynkheiñ. Ki la pynkheiñ. Bad kumba ka la ong ka ktien U Trai, ka jingbitar kan wan te ha ka ri. Ka jingbitar te kan wan te ha ka ri. Te kumta, ka point Kaba nga kwah ban phalang nangne, sngap bha ïa ka jingim jong ngi ruh. Ka point kaba nga kwah ban phalang nangne ïa ka jingim ka jong ngi kum Khristan. Ka jingim ka jong ngi kum Khristan ngi don ïa ka Baibl. Ngi don ïa ka ktien ka jong U Trai. Hynrei bun sien ngim ju pule ïa ka. Ngi long thik kum kita ki Israel haba ki la poi ha ri Kanaan. Kaba ki klet noh ïa ka hukum ka jong U Trai. La ong ba kane ka hukum ka la jah noh ha ka temple. Ka don sha kyndong kynshrot ïa kaba ym lah ban shem. Ha ka por ka jong Joshua la ju pynkynmaw ïa ki khun Israel da kaba pule ïa kane ka hukum khnang ba kin ym klet ïa U Blei. Khnang ba kin ym klet ïa kata ka lynti kumno ban im. Ha ka por jong u David, ka por jong u Solomon, hynrei mar syn jia kaba ong ne, mar syn poi kata ka jingïapait ïapra hapoh kata ka hima, la ong ba ki la klet ïa kane ka hukum ban pule. Ha ka por jong u Jehoshaphat don katto katne ngut ki syiem kiba ïa kynmaw, ïa kaban kynmaw ïa kane ka jutang. Hynrei kiba bun eh ki syiem ha ka jingshisha jong ki, ki klet. Ha ka por jong u Jehoshaphat la ong ba u leit na ki shnong sha ki shnong ban ïalap ïa kane ka hukum ban pynkynmaw ïa ki, to kynmaw ïa kane ka jutang. Te kumjuh ruh ïa ngi. Bun na pdeng jong ngi ngi dei ki Khristan, bun na pdeng jong ngi ngi dei kiba ngeit ïa U Blei, hynrei bun na pdeng jong ngi ngi don ruh ïa ka Baibl, hynrei bun na pdeng jong ngi ngim ju pule ïa ka. Ngim ju pule ïa ka. Phi tip, lada ngim ju pule ïa ka Baibl, ngim tip hi ruh kaei kaba thoh ha ka. Lada ngim ju pule ïa ka Baibl, ngim tip hi ruh kaei kaba thoh ha ka. Bad lada ngim tip kaei kaba thoh ha ka, te kaei kaba ngi leh mynsngi, kaei kaba ngi leh mynmiet, kaei kaba ngi ju leh man ka por, ngin ym tip la ka dei ne em katkum ka ktien ka jong U Blei. Sngap bha, lada ngim pule ïa ka, lada ngim pule ïa ka, lada ka kam long ka map ka jong ngi, ngin ym tip kaei kaba ngi leh ka dei kaba bha lane kaba sniew. U Josiah um tip ba kaei kaba ki kpa ki jong u ki la leh, kaba ki syiem ki jong u ha shuwa jong u ki la leh ka dei kaba sniew, kaba pyrshah ïa ka hukum jong U Trai. Hynrei mar syn pule ïa ka hukum u tip pleng ka dei kaei kaei kaba pyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei, ïa ka pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Kumjuh ma ngi Khristan, bun sien ngi klet, bad bun sien ngim ju pule, bad haba ngim pule ngim tip, bad haba ngim tip, to tip ba kaei kaei kaba ngi leh ha ka jingim jong ngi, kaei kaei ka rai kaba ngi shim ha ka jingim jong ngi, ngim tip la ka dei kaba bha lane kaba sniew, la ka dei ne em katkum ka mon ka jong U Blei. I kumba kata ka lynti ha khmat jong u briew ka dei kaba dei eh, hynrei katkum ka ktien jong U Blei, ka la thew la ñiew ba ka ïalait sharud. Ka ïalait sharud. Te kumta, lada phi kwah ban tip, lada phi kwah ban sngewthuh ban shai, la hato kane kaba nga jied, kane kaba nga im, kane kaba nga kam nga kti man la ka sngi, ka dei ne em kaba bha, ka dei ne em kaba pynsngewbha ïa U Blei, phi hap ban pule ka ktien ka jong U Blei. Tang ban leit sha ka jingïaseng ha ka sngi Blei kam pat biang ïa phi, ko ki para bangeit, kwah ban ong. Kumjuh ïa ka ïing ka sem. Tang ban leit jingïaseng ha ka sngi Blei kam pat biang, namar ba shi sngi eh phin kynmaw ïa kaei kaba jia, ne kaei kaba la kren, ïa kaei kaba phi ïoh ka jingsyllok ha ka sngi Blei. Hynrei baroh shi taïew hynriew sngi, la ong ïa phi, da ei yn pynkynmaw ïa phi shaphang kaba bha bad kaba sniew. Ka don tang kawei ka lad, ba kata ka long pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Pule ïa ka. Shibun bah haba phi la pule ïa ka ktien ka jong U Blei, haba phi dei kumno shi kurim, ka hikai ïa ka ktien ka jong U Blei kumno phin ïadei, kumno ka ïing ka sem bad ki khun ki kti, ka hikai kumno phin sneng ruh ïa ki khun ki kti, ka hikai ïa ngi ki samla kumno phin ïaid ïa ka jinglong samla, ka hikai. Ka hikai kata ka ktien jong U Blei. Haba phi dei ma ngi kum ki samla ngi don ka jingïeit bad no no, ka hikai ngi kumno ban ïaieit. Kumno ban ïaieit bad no bad no, ka hikai. Kam dei ïa ngi ba ngin shu ïaleh thala kata ka jingïadei bad no bad no. Nga haba nga ïohsngew ban pule ïa ka jingïeit kaba hikai ka ktien jong U Blei kumno ban ïeit ïa kiwei, dei ngam nud ban shlan haduh mynta ba ngan leh kulmar haba dei ka jingïadei bad no bad no. Nga hap da thew da ñiew bha namar ba lada nga ïaid lait nga pynsngewsih ïa U Blei bad nga kohnguh, bad nga pynkheiñ ïa ka ktien ka jong U Trai ïa kaba la hukum. Haba dei bad ki para marjan ka hikai ka ktien jong U Blei kumno ban im. Haba dei bad ki nongshun ka hikai ïa ka ktien jong U Blei ïa ngi kumno ban im. Haba dei bad ki paralok parajor ka hikai ïa ngi kumno ban im. Na dong sha dong la hikai. Wat haba kumno ban synshar ïa ka ri, ma. Lada don ki MLA kine baroh ka hikai ka ktien jong U Blei kumno ban synshar. Ka hikai ïa ki. Nga ju pyrkhat, nga ong lada kane ka ri Meghalaya, ka state Meghalaya, kan jin da la pynlong ïa ka ktien jong U Blei kum kata ka guideline, kumno ban synshar, ngan ong ïa phi ka huri hura kan ym don. Ka huri hura kan ym don. Tang kum ka nuksa, kane ka reservation policy kaba la dep ban ïatai, kaba ïakhih ïakhih ki sngi ma. Haba nga peit na poh ka ktien jong U Blei ruh ka don kane ka reservation policy. Bad kumno ban pyntreikam ïa ka ruh ka don. Te nga ong sngewphylla, nga ong katno ngut na pdeng jong kine ki nongïalam ki tip ïa kane. Ka ïing ka sem, ki kmie ki kpa, ki khun ki kti, ma ngi ki para samla, kumno ban ïaid ha ka jingim? Lada ngi ïaid da ka ktien jong U Blei, la hikai lut ïa ngi kumno ba ngin ïaid, ba ngin ym ïaid laitluid na ka. Hynrei lada ngi klet noh, lada ngim pule ïa ka, ngin ym tip da lei lei ruh em. Ngin ym tip da lei lei ruh em ïa kaei kaba bha bad ïa kaei kaba sniew. Kata ka dei ka bynta pdeng eh kaba nga kwah wanrah kane ka miet. Ïa ka ïing ka sem, ïa i kong Lit, kumjuh ki khun ki kti kiba phi don, kumno phin sneng phin kraw ïa ki khun, ka la hikai ka ktien ka jong U Blei kumno phin sneng phin kraw. Kumno phin ïasharai ïa ka ïing ka sem, kumno phin im man la ka sngi ha ka por jong ka jingjynjar, ha ka por jong ka jingkhuslai, kumno phin im. La thoh ha ka ktien jong U Blei, ka hikai kumno ban im. Ïa u baduk kumno ban im, ïa u bariewspah kumno ban im, ïa u bakhraw batri kumno ban im. La hikai lukhaid na dong sha dong. La hikai lukhaid na dong sha dong, pule ïa ka. Sah sa tang ban pule beit. Sah sa tang ban pule beit, tip, ba phi tip, pyndonkam. Kane kaba bun na pdeng jong ngi ngim lah ban tip. Bun na pdeng jong ngi ngi kulmar ha ka jingim. Ngim sngewthuh shano ngin leit, kaei kaba ngin leh, bad teng teng kaei kaba ngi shim rai ruh ka la long kyrkieh babe hadien. Ka daw ka long namar ba ngim tip ïa ka jingshisha jong ka ktien jong U Blei, ngi khlem da pynlong ïa ka kata ka nongrim shuwa ngin shim ïa ka rai. To ngin kynmaw nangne shakhmat. Ngin ym long kumba long ki Israel ha ki por mynshuwa, ha kaba ka kitab jong ka hukum ka jong U Blei ka don. Hynrei ki la klet ban pule, ki la klet ban pynkynmaw ïa ki khun Israel, ïa ki jaitbynriew, kine ki syiem ki la klet noh. Bad haba ki klet kim tip ba ka jingmane blei thaw ka dei pyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei, ka dei pyrshah ïa ka mon jong U Blei. Kim tip ba ka jingkñia ïa kiwei pat ki blei ka dei kaba isih ha khmat ka jong U Trai jong U Blei ba im. Hynda ba ki la pule ki sa tip ïa kata, ki la sa tip ïa kata. Ngan poi sha kaba kut, sa tang bynta ba khyndiat eh nga kwah ban buh hangne shuwa ba ngan shong. To shim ïa kane ka por, ka khyllipmat, ka jingpynkynmaw ïa phi, ka jingpynkyndit ïa phi. Ïai pule ïa ka ktien jong U Blei man la ka sngi. Ïai pule ïa ka. Ïai pule ïa ka. Wat ai ba kan jah noh na ka jingim ka jong phi. Wat nga skhem kan ym jah na ïing. Kan ym jah na ïing, kan don ha ïing ha sem. Tang ba bun na pdeng ha kine ki sngi mynta ka la jah noh na ka shyntur ka jong ngi, ka la jah noh na ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ka la jah noh ka ktien jong U Blei na ka dohnud jong ngi, namar ngim shym la pyndonkam ïa ka. Kam shym la jah ka Baibl, kane ka la jah na ka jingim ka jong ngi. To pyndonkam ïa ka, to pyndonkam ïa ka bad im ïa la ka jingim da ka, im ïa la ka jingim da ka. Kum ka ïing ka sem, kum ki khun ki kti kiba don kane ka ïing ka sem kiba dang ïa samla, kumba ïa samla lang ma nga kumne. Nga kwah ban kyntu ïa phi lada phi ïohsngew. To shim ïa ka ktien ka jong U Blei ban long kata ka nongïalam ïa ka jingim jong phi. Shuwa phin shim rai ïa kano kano ka jingim, shuwa phin leh ïa kano kano ka jingim, wat peit tang ïa ka jingpyrkhat lade, wat peit, wat sngap tang ïa ka jingsngewtynnat ïa ka khmat. Hynrei phai ban peit ïa ka ktien ka jong U Blei. Phai ban peit ïa ka ktien jong U Blei. Phi tip balei nga kyntu kumne? Phi tip balei nga wanrah na kane ka ktien jong U Blei? Namar ba ha nga pule ïa kane ka bynta jong ka ktien jong U Blei. Une u syiem Josiah, nga poi sha ba kut. Une u syiem Josiah, hadien ba u ïohsngew ïa kane ka kitab jong u hukum, u sngewthuh ba lada ngam kylla kaba mut, ka jingbitar kan wan. Ka jingbitar kan wan lada ngam kylla kaba mut. Te u leh kumno? U leh kumno? U hukum ïa ki shakri ki jong u. U hukum ïa ki Israel lane ki jaitbynriew kiba u synshar ban phai biang sha U Trai. Ban phai biang sha U Trai. Naduh ka dkhot ba 29 sa pule hi ma, bad kumjuh ka lynnong ba 35. U la hukum ïa ki. U la ïalum lang ïa ki tymmen basan. U la ïalum lang ïa ki bakhraw ki batri, ki nongïalam ka jong u, ban pule ïa kane ka ktien ka kitab, ïa kane ka ktien ka hukum, ban pynkynmaw ïa kine ki paidbah, ban pynkynmaw ïa kine ki paidbah. Peit, lada phim kylla kaba mut, ka jingbitar jong U Trai, ka jingtim jong U Trai kan wan. Hynrei kaei kaba sngewsih bha kane kaba khraw ka long, kaei kaba sngewsih bha ka long ba ka jingshim ka jong u syiem Josiah ban kylla kaba mut ka la dier noh. Ka la dier noh. Namar ka dkhot kaba 25 jong ka lynnong ba 34, sngap bha kaei kaba U Trai u ong. Namar ki la lyndet ïa nga bad ki la than ka jingiwbih ha kiwei pat ki blei bad kin pynkhih bitar ïa nga da ki kam ki kti jong ki baroh. Namar kata ïa ka jingbitar jong nga la theh halor kane ka jaka. Ïa ka jingbitar la theh. Ym dei ba yn sa theh, la dep theh ïa kata ka jingbitar halor kane ka jaka. Bad yn ym pynlip shuh ïa ka. Bad kan ym nym lip. Ka mut ba ka por ka la dier ïa ki Israel ban kylla kaba mut. Lait noh tang sha u Josiah. Namar ka dkhot ba 27 ka ong, namar ba ka dohnud jong me ka long kaba jem, ba me la pynrit ïalade ha khmat U Blei, haba me la ïohsngew ïa ka ktien jong u pyrshah ïa kane ka jaka, pyrshah ïa ki nongshong shnong jong ka, me la pynrit ïalade ha khmat jong nga, bad me la kait ïa la ki jaiñ, me la ïam ha khmat jong nga, nga ruh nga la ïohsngew ïa me, ong U Trai. Ïa u Josiah mar shu ïohsngew u kylla kaba mut. Mar shu ïohsngew u kylla kaba mut, u bud ïa ka. Hynrei u ong U Blei ïa ki Israel, ka por ïa ki ka la dier. Ka por ïa ki ka la dier. Namar ba ki la ïaid leit noh baroh katto ki phew spah snem ha kaba kin klet noh ïa nga ban ai jingkñia iwbih sha kiwei pat ki blei. Ko ka ïing ka sem, ko ki para bangeit, kat dang don ka por to ngin kylla. Peit ïoh ba ka jingtim ka jong U Blei. Peit ïoh ka jingpynshitom ka jong U Blei. Nga ngeit skhem ka jingpynshitom ka jong U Blei haduh mynta ïa kita kiba ïaid lait ka dang jia. Mo, ïa kita kiba ïaid lait, ïa ki bangeit ki jong u ka dang jia. Ngam tip ha kano kano rukom. Ka jingkyrduh kine baroh ki lah ban jia ha kano kano rukom, ngam tip. Hynrei namar ka ktien jong U Blei ka hikai ba lada u briew uba la tip ïa ka jingshisha, uba ïaid lait noh, ba wat hadien ba la ïa ïalap ïa u ban khot sha ka jingkylla, ban kylla kaba mut, lada u ïai pyneh, ka nemsniew, ka apot, bad ka jingpynshitom ka jong U Blei kan wan. Namar U Blei u kwah ban pynbeit ïa kum kita ki briew. Te husiar bha ïa ngi kum ki para bangeit. Dang don ka por ïa ngi ban ngin kylla. To shim ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ïa ka ïing ka sem baroh kawei, to ai ba kan long kata ka nongïalam ïa ka jingim jong ngi hi ba man la ka sngi.